Ngi na kalyang jong ka KSU alor ka jing jung juar ka jungi na ki pai ba no sosno jong ka neter ka tasoria jungi hi borok kawai alor ka jing penhasted jong kinong lei kinong wan yang bau ni furok jungi bat kala don ru ka jing ja hati ni kisni baladem agri gi baladem di sa tandra jong ki kena skul di sa tandra jong ki long kimi ki long pa pat men ka ni stayo ka don ki sa tandra jong wi sista di batre po jong ka asnong ka jungi ti kum ta ni sim ni ka senjam kum si banta ban kerpat ya ki nong le ki dong wan nong kam lagi kali ki motor ki jong ki ba ka jing kerpat sapi ka long ba nang ni skwan ba pinom bet su ba hastet ya kali ki jong ki kenang wan kano ka jing men sau ni ban bu ka jing ma nak banta hidup pai ba balik ya kejap ha bekelik sekino kino banta bat ka bu ka jing ma ka bakrau kam tam ki por prau je prasteng ban step aka por ka baki kena school dan day ka por ka baki ni ala ki jing kisem na ka banta ban le ala ki jong ki school ki jong ki namar ba ki kimi ki pa ki mala balik senran namar ba ki hab balik bela na banta ban pembit pembiang ha jing sem te teng teng kimi ki pa ki don ka jing ir mensim namar ba ala don ka jingja kumki ki jingja apo jo ka karya ka jing te kum tangi ni lang jing ka seng isim ni ka senjam kum si banta ban kerpan ya ki dong le ki dong wan baro bayat yang bau lu surong bahap apo jo ka sorga ba nang ne sikman ni ma hamur o ka jo ka por ba nang ne sikman pinong betsu ban penherstet e kali ki jong pi hak ba piai yang bau lu surong namar don kano ka jing mensau ni lak don kano ka jing ja ba soksi ada penherstet e kali ki jong pi ba nang ne sikman i yang ba kali jing penmik jungi yang ba kali kubor igar patru kimi ki kpa ni kiri pai ba ada pidang lap pat kino ki ba pen kami kali ke motor pidang lap penherstet e kali ke jongki strongha pentip singi kaseng nak kali jungi kaseng min sim yak sinjam ke bangin le nak banta jongki ni ban se ban pa aktik an ni ngila wan le kano ke sinjam au pen stom ki agi dang le persya nak banta kan dia kam nomor ba kabu sisa ka jing e ka bakrau nak banta kinong le kinong wan bat ka buku ka jing mensau nak banta kinong le kinong wan ben kam dak kejat aga pakele sekino kino glanti lada ki neki ben kam de kali ke motor pen hastat e kali joki ka buru ka jisir nak banta yo song bahap apo jo ka de terso ria jungi bar kawai bar ke jingkat ka jingken tu ki dai bar kalong ba so bhawe telang nak banta monon kano ka jinge nak banta ka jongpi kalau mereka nak kecing nak banta jong pai ba kan cuk nak banta jong hilang hibaro nak banta pondok itu kita kecing mensau habang yang baten lam kam nandu kecing nak banta jong pi kinong kamai